U MLA ka Khliehriat Ma Kyrmen Shylla bad MLA ka Sutnga Saipung Kong Santa Mary Shylla ha ka 11 tarik Jylliew ki la leit ïakynduh ïa u Ma Marshal SBBM uba shah thngan mynta la 11 sngi ha madan Ladrymbai Dongwah. Ka jingshah thngan u Ma Marshal BM, President ka Jaintia Coal Owners, Miners, Suppliers and Workers Association, ka sdang naduh ka 1 tarik Jylliew ban dawa na ka sorkar ban plie biang ïa u dewïong khnang ba ki rit ki ria kin im kamai jakpoh biang kumba ju long mynshuwa. U Ma Kyrmen Shylla ha ka jingkren u la ong, la 11 tylli ki sngi u Ma Marshal u la shah thngan na ka bynta ka jakpoh bad ka jingmyntoi jong ki paidbah ka thaiñ ban ïoh tih biang ïa u dewïong. U Ma Kyrmen u la shimti ruh ïa ka dorkhas ba la aiti da ka seng ban pynpoi ha u Myntri Rangbah ka jylla Conrad K Sangma. Bad ha kajuh ka por u la pyntip ruh ba u Myntri Rangbah ka jylla mynta u dang don sha nongbah Delhi bad ba un wan phai haduh ka 15 tarik mynta u bnai. Na ka bynta ban plie ïa ka jingtih dewïong hapoh ka thaiñ, u Ma Kyrmen u la ai ka jingkyrshan kaba pura bad kular ruh ban ïatreilang bad u paidbah. Katba na ka liang ka Kong Santa Mary Shylla ka la ong ba na ka liang ka sorkar ka la shim khia bha halor kane ka mat. Ka la pyntip ruh ba ka seng Jaintia Coal Miners and Dealers Association, JCMDA, ha ka jingïaid rally kaba la pynlong ha ka 7 tarik Ïaïong ha Khliehriat, ka la ai por 3 bnai ïa ka sorkar ban leh ïa kaba donkam. Bad lada ka sorkar kam leh ei ei hadien kata ka 3 bnai, ka la ong ba ma ka bad u Ma Kyrmen Shylla kin ïashim bynta lang bad ki paidbah ha ka jingshah thngan. Haduh kata ka lyngba leh, la 11 tylli ki sngi ba ïaid shah u. Tang kata leh na bynta ïong nga ïong phi, ïa ka jakpoh ïong i. U hun ba u sacrifice bad ïa ka jingim ïong u. Lite daw phi u. Na ka liang ïong nga leh, ba kamjooh i, ba u pun. U chini u memorandum na ba secretary ïong phi. U pynpoi ïa kane ka jingthoh ïong phi cha Chief Minister. Ïohi i da bun bha ki memorandum da poi da bun bha ki te. Kam ong phi na liang ka sorkar leh i bynta ba leh ko da em hi. Te hynrei kam ong i em hun ïa kane ni ba i pu man feasible ka kam ka thaw ïong i. Te ïa u Chief Minister kam ong phi tu haduh ka 15 tarik ate u em cha Delhi. Te haduh ka 15 tarik kine ki soo tylli ki sngi man ki sngi ki jrong ba 24 kynta ka wi ka sngi. Te lada man i 2 sngi la 48. Te sñiaw phi 86 kynta, 96 kynta ïa cha i haduh ka sngi ba wan Chief Minister. Man bha ko jrong ba phi. Te hynrei ïa ka memorandum ba da i phi, i kular i pynpoi. Tang wan rin tip o kita ki 96 kynta kamnu ïa ap i ki, haduh katnu. Kata ka luti ka sengken ïa ka u ap, i ba man sket, ka wi pa ka wi ka minit ka jngai bha, ba ki man be, ïa ki na bynta ïong phi phi ïoh. Na bynta ba phi da sacrifice phi. Tymtoh mo phi ïoh em kita ki mynsiem u sñiaw na bynta ïong ki, pli ni da bun na pli ïong ki ba shah thngan. Lem ïoh shah ka di sngi la at least 1 sngi, 2 sngi em na pli ïong ki, ki ba shah thngan. Nga ong phi ïoh, ïoh ïa nang lang ha i, ïoh ïa, ïoh chuh chuh ïa kani mynsiem, ïoh fight. Ïa ba kani jingïa fight ïong i kam ong i lada ka sorkar ym i ko ïa ka jingdemand ka ïong i ha ka wi sngi ym dup ban sei waroh i ïa shah thngan lang chirup ba phi daw mih surok i. Ka tem to ba ong i ne ka sngi u call off phi ïa kani, ïa u kut kut hi ni he u mling ka sorkar. Wat i kam ki nongmihkhmat ïong ka 6 Khliehriat constituency bad na ka san Sutnga Saipung leh kam ki khon ïong ka East Jaintia Hills. I chirup hi ïa khreh lang i waroh lang ba phi paidbah khamtam u pynïun ne da ïa u luti ïa kani u pyntip ïa ka sorkar lada phim leh phi ha kita ki por ki sngi ba da i na ka liang ïong ki paidbah ïong ka East Jaintia Hills ka ïong i. I hadien te ïa u leh unu unu jingïakhih ha kaba u kitkhlieh ïa kani kaba ong i ka sorkar to em hi ka jingkitkhlieh wa ka hap tip ko wa i leh bad hap dup ko pynche leh ïa i ki paidbah. Te i na ka liang ïong i kam ki MLA i em lang na ka liang ïong phi ki paidbah bad leh bynta wa i u ïong i leh kat wa i wa la i. Wi em lang bad kamjooh pynpoi ki kyntien, ka wi pa wi kyntien, ka memorandum ko da thoh phi pynpoi cha Chief Minister, kata ka jingkular ka ïong nga bad sa shisien u ong nga soo tylli ki sngi haduh wan Chief Minister cha Shillong dang jngai bha kata ka por. Ta ap man bei ha ka jingstad ïong phi. Tip ba uni to khon u nat u ïong phi, u para ïong nga ïong phi. Ïoh lehse ba dei kyntien u klam da phi. To ïa ap i haduh u wan Chief Minister u submit ïa kita ki kot ki sla. Khnang u pynïoh ïa u ben u bam, ba wat nga la dup bai mynsiem o. Dap ka jingsngewsih wa kam u toh u kha ka uman jong nga, u Kra Marshal Biam, u la shah thngan 11 tylli kine ki sngi. Kumba ong u MLA jong ka Khliehriat, u Pynïaid Kyrmen, nga la ïaid u plano. Te lada man ko ka jingjrong u klam jong nga, te ïoh poi beit sha ka point. Te nyngkong te khublei ïa u Kra Marshal kam wa uwi u khon khro khynrut jong kane ka East Jaintia Hills. Man u la uwi u nongmihkhmat naduh mynshuwa hi, man u la uwi u leader na kane ka thaiñ jong i. Kane ka jingpynïoh jong u toh kawi hi wa waroh i leh ha kane ka East Jaintia Hills kwah i u wai mylliem. Nga u MLA na ka por sha ka por i klam ïa ki heh ki haiñ jong i. Bun sien i klam i, naduh mynshuwa ïoh phi kane ka sorkar jong ka MDA 2 ka dep tip da man ka duh 2018 haduh ka dep tip da man ka hynñiew tylli ki snem. Te duh kane hi ka sorkar wa pyrshang u wai ïa kane ka buiong namar kane ka open cast mining. Kane te i daw te pyrshang ki u leh ïa u man ki de ka East Jaintia Hills ïa u khih, ym ïoh u khih suk kam mynshuwa, tang ba u man ko da ka system. Kane te i daw kane ka sorkar da pyrshang u leh, tang wa ha u ong kino kino ka jingpyrshang, em i kiwa seisoh, em kiwa fail. Tang kane ka kam jong kawa ïoh ine ka mining leh man wa fail, tang wa ong wa sat dor wa re ko, ym poi ko shano shano, se wi leh ki paidbah la dang shitom ki. Kane te i daw te i thoh i ka alternative solution, thoh i da kawi ka solution. Ïa u da bun kine ki meeting wa pynman i nangta kine ki association jong kine kiwa em mynshuwa, ar tylli kine ki association jong supplier, jong ki dealers. Te ki da lai ki shakhmat. Na ka por sha ka por man meeting i, na ka por sha ka por i shem ïa i, na ka por sha ka por i shem ïa kine ki heh jong i leh. Kane te i daw i dang khreh shitom bad i. Ham kheiñ wa i, ïa bun ki u ong i man ki high level, em kiwa high level leh u khreh. Tang nga u ong phi hangne kane sngi, kane ka jingkhih buiong ym toh man ko dei ki high level, i ki khein ki ria ki baroh i khreh lang ïa ka. Directly, indirectly involve baroh hi. Kane te i daw ong ïa phi ïa shah. Ha katu ka sngi 7 tarik u bnai April, da ïa khih paidbah ki baroh hi. Da ïa wan lut ki paidbah, ïa ïeng ïa lai ki wa e memorandum sha u Chief Minister, sha DC office. Te da ong ki ïa ka sorkar wa e le bnai ki por. Kane ka association toh kawa lai luti naduh nyngkong haduh katta. Te pynïoh wa ym em u chong thiah, ym em chong thait ki kine ki association. Khreh hi ki, tang wa ma ong duh ka por hi u kut ko 7 tarik u bnai July. E i kata ka por, kata ka lad u khreh hi. Ba katto katne snem la 12 tylli ki snem la ïa shah ki. Ym toh wa ong wa i man iwa chong i. Khreh bad i, tang wa ïoh phi kane ka mining system ym toh kut ko duh ha Meghalaya hi. Haba i pan permission ine man ko naduh mynshuwa, ban man ko naduh ka NGT, naduh ka Supreme Court. Ym toh duh hini hapoh Meghalaya hi. Kane te i daw te ong nga kyrpad ïa phi baroh hini. Ham em ka jingsngew wa ka sorkar leh noh ei ko ïa phi. Khreh shitom leh ko. Tang wa duh ka por hi wa em hi te ki por hi u leh hi te ki por wa em kam. Te te ba tit em hi ki le bnai. Te i in khreh hi ki le bnai haduh 7 tarik u bnai July. Te i pat ïa se. I leh hun i shah thngan nga u MLA. Hadien kata ka 7 tarik u bnai July, hun i shah thngan ma phi, nan wai mooyong kane ka sorkar. Te i lad i, ïa u ïa khreh i ha kane ka por, namar ïa u wai kane ka mooyong, namar ïong phi ïong nga baroh hi ïong East Jaintia Hills. Wat da chkeh i, nung ïong naduh mynshuwa, naduh i pa men be men naduh mynshuwa i chkeh i kane mooyong. Te i lad i, ïa u khreh shitom i namar ïong phi. Tang nga kine ki man be leh, kwah pynsngew ïa phi hini por, phi toh ki, da man i ka nga la kawi ka man bei, ki khon ki nat ïong i leh em, pait une u khon khynroo ïong i. Da shah thngan u. Im kwah u jia ino ino ïong u kha kamno kamno leh. Ïa i sa i, kano kano ka jingkwah ïong u la u man ko urlong hi, ka jingkwah ïong phi ïong nga la kajuh hi. Ïa i sa la phi u em mynsiem phi u, ïa u call off nga kane ka hunger strike. Namar ïa u man u, amo ong une u, phi man secretary ma? A vice president. Tang u ba conduct man kam vice president ïa u shah thngan jong ngi. Te da shong jingkwah ïa phi. Tang nga kyrpad ïa phi waroh hi. Khamtam ïa ki man bei, ïa ki khon khynroo ïong kane ka East Jaintia Hills, sngewbha ïa pyrkhat bha, im kwah ïa duh uno uno mynsiem ïong uno uno leh. Ïa i sa i kane jingïakreh lang i, em kam i jingïakreh ma phi wa i, wa ka association waroh hi kane du nga i leh em man ka kam du, ni u khal em man ka kam du, MLA ïong kane em man ka kam, ïa i sa i u kreh chitom ïa waroh chirup, ïa u man i ka wi ka voice ïong ka East Jaintia Hills, ïa u man ka i ka wa jop mesti arwi. Nga i te ko kalam ïa phi. Te sngewbha phi ïa pyrkhat bha na mynta kane ka kam ka jam shakhmat, kane ym kut ka du, mar i duh ïa u wi u mynsiem leh ym kut ka kane ïa phi. Te ne te daw pyrkhat bha kane ka kam shakhmat, bha ka kam dang jrong bha ko pat ong bi 12 tylli kine snem. Poi mesti u dang jrong shuh u wi u snem u tip i. Tang wa jingïakhih i, to u jingïakhih i katne ka sngi. U pyrkhat bad i kiba bha bad i, ym pyrkhat i man to u man ko, i pyrkhat bad i ba bha. Te to ngi kreh lang i chirup waroh phi, ïa u man wa i kane ïa u bha wa met mesti wi. Ïa kine sorkar ïa ngi i la u ap ki, ïa ki paidbah, mat kine MLA ïa u East Jaintia Hills. Dei te ka den, khublei shibun. U em lang ini u support ïa kane jingïakhih na mynta u jakpoh ka ïong i. Te khublei leh ïa u local MLA ïong i, ïa u Kyrmen Shylla. Kamjooh ïa local MLA ïa Snga Saipung, tarik ba poi tai. Te ka jingkyrpad hi ïong nga kwah u pait ïa ka demand ong. Te u rah bha khmat sorkar. Lem kam te pa ïa nga ong phi ngam call off ka jingshah thngan no. U ïai bad. To kani da man u kthang jaw ha ki man bei ki man pa. Sngewthuh phi leh man phi nongmihkhmat. Katno shen jingjar phi ha wan ki bru phi. Phi da man phi kam ki doktor wa ar. Te hynrei la man doktor phi kam ïohi phi sumar kut por ki bru. Hynrei lada em ka jakpoh ka ïong ki hi. Ka khih ka khan ka ïong ki hi. Wat phi leh suk phi. Waroh paidbah leh suk lang hi. Kani hi ktien don ong ïa phi sngewbha rah ïa kani ka message government. Ka ïa u e jubab government i kate kwah i. U ïa li hi u chi u ïa i. Lem kam te ngam pher lada pu ka jingim u ïap lem pher. Na mynta ka ri u jaitbynriew ïa khun bai ka ba doh. Da ïa ka jingleh ïong government. Teste ba ïa u chim khiak leh hynrei ka system wa leh ko da jur slem beit. U bru khem ka khih khem ka kreh kamno survive u ha jingim ïa u. Pyrkhat da phi ha ïung ha sem pli kamno pyndap u. Ïa ki pla skur khon u thied that sula u thied nu. Khamtam ha skur u ïoh pisa da ki pli man bei pli. Bun ki khynnah skur ki wa dam. Hadien ka sorkar than pynmih kong hap pla skur bai ki man ki khynnah kani mhoi pyndam skur. Ni wan ïoh ki bei ki pa pli pla skur tang pisa ym ïoh di. I leh bun ki crime, bun ki drug, bun kani nga wa tuh kani, na mynta ka ïa um ïoh khih de. Te ïoh phi 2013 12 mynchwa. Leh klam phi ki bru para bru chapoh i Jaintia ym ju chem por phi ki ki wa beh pli jar jar ki. Kate tang khih dem ïoh de pli chong beh ha ïung chong beh sem. I khih haduh ïa awri chi ïung chi sem leh na mynta ka daw ym ïoh khih ïoh kreh. Te kani to u kthang u ha ïa i. Te sngewbha ïa phi arngut ki local MLA. Rah katu ka memorandum ïong i ka wa demand i. Pynkreh kam ka lane klam wa sorkar. Mane klam phi wa sorkar. Boi ji u u call off phi ka jingshah thngan i. Wa ïoh i ka hok ïong paidbah. Dei ni ktien khublei shibun.